BJP barok ni pediang sobhai phi syakatup kubor menta ka janmin syaban paj ki kubor ki babanya ngin ya pechwai ki mat pekongsan ai jingkran umentri rang ba adu kari Narendra Modi ha Khasi bakhat du jong ka National Convention ka BJP Belaj umentri rang ba ka jila Meghalaya ukon rat sangma ya ka mek arise but CM connect na ka benta ka tura Binong jiang kren ka high level committee bat ki seng sang hima bat ki nong don benta halor kapang kawai ka election. Bu jingkili umukul sangma halor ka jingwen kam ya ki officer ka loka yukta kentu ya ka sarkar ban ailat ya ka kenhun tokit ban tri kampura takum ka jingla. Bat kutno kata masa escape to Nongjong wan yashim benta daki hajangut kibriu hakan ni kata masa bala penlong ban kintiu ya kakam jingo hakan ni kathan ki khubor ki babnya ka jingyalang ba arsngi linter jong ka BJP National Convention kadang ya chakmat ha Bharat mandapam ha New Delhi Umentri rang badu kari Narendra Modi ula ai ya ka jingkran kerpang hakasngi ka baar jong ka jingyalang ha ka jingyalang jong ka BJP National Convention minta kasngi lashim ya karai halor kalyang persha da ka baong bakamla banno sinyang AA syakari na ka daw ka jinglong khem minsim jingbam yar jingmut bat ki kam bamsap कने कराय बला आय करतें बीजेपी देश की आशा विपक्ष की हताशा कलाओंग बाक नकलियांग जोंग की सेंग सरनप इंडी अलायंस कला नंगप्रा मन लकसी नमर की जिंगबम यहाब जिंगमुट बरका जिंगबम डन की नोंग यलाम बबियांग दाकबा बिनराब बला कलालोंग कहा का इलेक्शन जोंग का जिंगजेट प्रेसिडेंट न की पाय रेवलोम का जिंग पेंतरे कम या का GST ने का जिंग प्ले या का पार्लियामेंट बथमाय का कांग्रेस का सुपरशा बेज मन लकपोर आज करोड़ों गरीबों के घर नहीं बना पाता मैं देश के करोड़ों बच्चों के भविष्य के लिए जीता हूं जागता हूं जूझता रहता हूं देश के करोड़ों युवाओं करोड़ों बहनों बेटियों करोड़ों गरीबों का सपना ही मोदी का संकल्प है और इस संकल्प की पूर्ति के लिए ही हम सब सेवा भाव से दिन रात एक कर रहे हैं Umentri rang ba ka jila Meghalaya ukon rat sangma hinin kasngi ula pelaj pajba ya ka mek arise na ka benta katura Lingba ka jing trailang bat ka German Development Bank ka jing tmu jong kani ka project kalong banyada ya ki jaka basyong badon hapdeng ka jingma kum ki jaka ki badon hasilinter ka ganol ne ka ganol catchment ha West Garo Hills District bat ya kani ka project la sandor bakanwanra kila jing yada kanang ba anla yada ya ki spa maryang ki bala ban syakta namar ka jingkala ka maryang bat yarap ya ki snong ki thau ki basyanya ya ka na kini ki jaka ka sarkar kala samru ya ki check ki bakot hadu hinriu pusan point lai punriu lak tingka syaki snong ki thau bat ki riu shimet lingba ka pilot project jong ka payment for ecosystem services na ka benta ka ganol catchment Umentri rangba ula pelaj paj baru ya ka CM connect hatura lingba ka ne ka helpline iwei kendai hinyo iwei kinong song snong kila ban phone bat ya thu ya ki jing e bakia kendu kila ru ban kili jing kili syapang ki scheme ba pher bat ai jing mut ru ya sha ka sarkar ka high level committee halor ka one nation one election ne kawai ka election hapo ka jingalam jong president barim uramnath govind kala penlong ya ka jingya pelio jingmut bat ki seng san hima bat ki we ki be don benta ha kani kaliang hinin kasngi ha New Delhi ki dukhot jong ka kenhon janata dal united Bakanthop ya UMP ka Parliament Rajiv Rajan Singh bat General Secretary Sanjay Kumar Jha kila ya kren bat ki dukhot ka HLC bat kila airu ya ka soskular ban penpau ya ka jingkershan ban penlong bon teli ki election
Kawaipat kakenhon na ka Akhil Bharatiya Adhivakta Parishad kala ai ya ka jingtho hakamat ka HLC hakaba kila penpau ya ka jingkershan ban penlong bon teli ki election. What happened ki kenrum kenram halor ki jingweng kamno ya ki laingut ki he officer ka loka yukta halor ka jingkno penpau perthai ya ka kambam sap ka bakraw ha GHADC kaba yai beteng ban kta ya ka sarkar jilla menteri rangba barim bat unong yalam ka TMC Parliamentary Party umukul sangma ula betha ya ka sarkar jilla ban pelat lat lut ya ka loka yukta bat ban ailat ya ka kenhon anti graft panel ban le ya ka badonkam habaya kren bat kilat pathai khubor halor ka jingsha wengkam jong ki laingut ki he officer usangma ulabu jingkeli halor ki kam bashalendet jong kani ka jing wengkam yakini ki he officer haba kaloka yukta kadang le ya ki kam jong ka da ka bawan ra ki kattu katni ki mat ki bayadei bat ki kam bamsam haba kedo baka jilla ka kwa baka loka yukta kan nongkum kanong yada ya ki kam bamsam usangma ula kentu ya ka sarkar ban ailat ya ka ban trekam lait lut katkum ka jingla jongka. Corruption has been already taken up by Law Ayukt. So you can understand the magnitude of responsibility and therefore, magnitude of responsibility of everybody concerned. What is the purpose of Law Ayukt? The whole state wanted, at least something which should be acting as deterrence. Therefore, allow it to function to its full potentiality. Let everybody at least realizes the existence of the deterrence. President kaseng Voice of the People's Party uba Aden Basayamot ula banjur baka Meghalaya kamshimlong ka jilla kaba amdon liang persya. Habaya kren bat kilat pathai khubor ula ong baka jingya teli kamshimwan tangha kawai kathup. Kani ka jingkren kalami hadin bakilai teli kiseng ki badon hakaliang persya ha Meghalaya bakentup ya ka TMC Congress bat VPP ki yatrei halaki jong klem da don lang ha kawai kathup. Ula ong bakaseng kala depen pau bakan yai trailang bat barok kiseng ki badon hakaliang persya kat ba kidang wan ra e kimat ki bayadei bat ki jing e jong kajat benriu. Ula kren shairu baka VPP kan trailang bat kinu kiseng kat kum kimat. It means that unity will come only under one banner. Right from day one we have expressed from the party that we will be cooperating with all the partners in the opposition as long as the issues, are concerned about the state and its people. So for us, we will work with anyone based on issues. So we will not have any problem to cooperate, to support issue raised by some other political parties in the opposition. But we don't feel the need, to have a single platform in the opposition. Kasnong nongjrong kalalong lupa ka jaka jungok kai ka bapau ha Meghalaya nakadaw ka jingdon jongki jaka pet kai ba itnat ha kapor mi sngi ka bala kentiu yaki kam jungok kai ha ka than mau kan ro barok kawe Kamau kan ro tourism sociable society bat ka Meghalaya tourism kala penlong ya katamasa escape tu nongjrong kaba lakut no hinin kesngi kani katamasa ba arsngi kala kring lang yaki nong shnong bat ki nong jungok kai ha kaba kani katamasa kala mat phangru yaki jingshem ba compare kaba kani kasnong kalawan ra habaya kran bat ka DD News u MLA Kamau kan ro uba bantai dor lingdo ulaong baling ba kani katamasa ki kwa ru ban kentiu yaki wei pat ki jaka ba itnat ha mau kan ro na lor jong kanong jrong nakaju kapor u sordar kanong jrong uba penshai senjuri ulaong bakani katamasa kalong kum kalat yaki brio banyat keleng bat syamru yaki wei pat ki jaka hapo bat saudong jong kawa umngot ki wei pat ki jing penbernya jong kani katamasa ki kentup ya ka zip lining ka kayaking ka beauty pageant bat ki wei de nangkong klong i thot ke jiman ki le adin nang tap de lastang stu ke jingi onong
ba kelas dang menbu mentai ke homestay ke jongki kelas dang menbu dukan kembang kalong mentak long ba inosos nong iklay nong sipun dari man jongki turis kelas dang ban yawar skim sarkar ban ya taulat ti kumno ba kilio ya homestay Ya kamilan exercise ha ka sin ba khat ar labu man sedang nadu ka khat khandai tarik hadu ka ar punyo tarik urempang ha Visakhapatnam ringkat ka jingeshim benta jong palat san photli kiri kapang pedeng jong kani ka jingkilan kalong forging naval alliances for a secure maritime future ka jingthmu jong kani ka jingkilan kalong ban pen klan ya ka jingetrailang ha pedeng kishipai duriau kibaya shim benta Kawai ka leng sun pahara jong ki sipai duriau bat khatsan teli ki jhan bari ki bayadai parlok bat ke India jan kumba arpo teli ki jhat jong ki sipai duriau ke India kini shimbenta hakani ka jingkilan hapo duriau jan san poteli ki leng sun thama bakun thup ya ka mik 29k bat P81 ka leng sun kitmar ka Vikrant bat Vikram Aditya kin saya shimbenta lang hakani ka jingkilan jong ki sipai What happened jong ki kenrum kenram jong ki kam thau sarkar ha Pakistan hadian ka jing bamla banyo pura ya ka bayadei ban don thau sarkar u commissioner Rawalpindi division ulia kuat ali chatta ulahyarno nakashuki jong u hinin kasngi kani ka jing eno kam jong u kalawan hadian balami ka jing yakhi persha ka bayadei bat ka jing bam yaj bet ha ka jing pelong ya ka election kham tam ka jing bam khoj ha ka rukom nyo ya ki vote katkum ka kai phot nakilat pathai khubor u commissioner ula penlong ya ka jing yalang bat kinong thok khubor ha Rawalpindi cricket stadium ha ka ba ula bu ya ka shithi eno kam jong u dakaba uong ba ulale ya ka babam hok naga benta kibriu jong ka Rawalpindi division bat ula pdiang ba ka jingbam khoj kala don ha Rawalpindi division bat ula shimru ya ka jingit khli halwa jongka ha ka jing ele ka cricket ka India kala job ya ka test ka balai persha ya ka England ha ka ba ka England kala la bantit tang shispa ar po ar run ha ka inning ka ba ar jong ka ba be ya ka thong ka ba sanspa sanpo nyo ran balabu da ka India hashwa ya ka ni ka India kala pinbana no ya ka inning ka ba ar da south spa laipo ran ba du no south wicket uyasasvi Jaiswal ulala bantit bun rantam nakaliang ke India hakaba ulala ban kamai arspa khatsauran katba usar Faraz Khan ulalong kum unong kershan ya uyasasvi bat ulala bantit nriu pupraran dakani ke India kalala banbu ya kathong kaba sanspa sanpunyoran nakabenta ke England hakajuk kapor unong kawang ball spin ke India R. Ashwin ulawan pai biang haka kenhun ya lekai ke India hadin ba ula mi no naka kenhun haka sni sedang ka ba jong ka jing lekai test naka daw ka jing don kam kirki haka yeng ka sem jong u minta pan in ya pet ya ka jing long jing man ka sun beneng ka jing shit ka long khat nyo 0.0 degree Celsius bar ka jing kriat ka long 0.0 degree Celsius ka jing sngam ka haw ka long sa phawei na ka spa men step bar 100 na ka spa janmen kala bandon ka jing hap slap ka ba malumala hakikat tu ka ni ki jaka Shaban poi shaka bakut jang ka thup kubor mata ngin ya pet biang sa hiseni ki mat bakong san Ajingkran Umentri Rang Badu Kari Narendra Modi hakasni bakhaddu jangka National Convention ke BJP. Pelaj Umentri Rang Ba ke Jila Meghalaya Konrad Sangma ya ka Make Arise bat CM Connect na ka benta ketura. Penong jing ya keren ka High Level Committee bat kiseng sang hima bat pinong dan benta halol kapang kawai kari kawai election. Bu jingkili umukal sangma halor ka jingran kam ya ki officer ka lokayukta tentu ya ka sorkar ban ailat ya kenhun tokit ban terekam pura kat tum ka jingla bat put no ka tamasa escape to nongjong wani shimbenta da ki hajar mut ki brio hakani ka tamasa ban penlong ban kentil ya ka kam jno hakani ka khan Te parlok atungi lapoi syaka bakut jang kathup kubor jingi mata kejanmin hadu bandai syambiang bat pila syai kasngi kublei pi baro